kispangot kinong balati siya bat di mau hakatanong ston kiba imsngi ban pendap ya kayeng kasam da kani kakam haringkat kiri rang ba jong katanong ston haka arpusau trik ubanai naitung ahajar arpusau kila let penturkan san siya ka office u district forest officer West Khasi Hills Ston ban penpau ka jing persya hadin ka jing ma jing e na ka jing sya khang Layat hu ru bakatay ka jinglet bantur jong gipay ba nong bala hakatay ka kamti mau ti shop sya katay ka office kaday lemba ka jing halam jong gikatu kat ne kirang ba katanong ston bakun top ya uba musculander mangar bat uba ma kodor khars imli hadin ka jingwan ur wan nam jong ki ba kilamat ya ka jing e ka bakraw Kumta haringkat kipat ba kilalet haka office jong DFO ban pan jing shai bat ban dawaru bakim de shu ban pentut ya ki kam catch up ti mau khnang ba kipat ba kenya yo bala Henry kila du sendan ya ka bala ka sngi bat wat tang ban pendap ya ka yeng ka sam kim la shu Shushu lai thu bah katai ke jing lektor jong kipat ba nakaliang UDFO ulakhat banyakran bat nakaliang UDFO ulakran shai ba omla ban nei namar ka an ka tre kamben kat kom ki kendon Henry ulakular nak kaliang jong un shim khia ban ra da ka jing tho sha ki bor ki bahalor Maulajam Karamon Siap lajam Karamon Maulajam Karamon Siap lajam Karamon Maulajam Karamon Siap lajam Karamon Maulajam Karamon Ndau lajam Karamon Siap lajam Karamon Maulajam Karamon Ndau lajam Karamon Siap lajam Karamon Maulajam Karamon Siap lajam Karamon Ndau lajam Karamon Hak lajam Lawan menta bania kendu ya u forest officer bat ya ki officer ba per jong ka forest ki ba in charge ka ni ka district ka jongi hangning ya wan lang ki nong bala ki ba im da ka ba ngi ya ti mau ya ti siap nang ta ngi ya pen dan ki ba ya syok moria bat ya ka benta ka ba dei bet bat usia bat umau ti ka jingwan jongi menta ka siang ni kalong ba babun na kini ki kinong bala ba imja na umau ba usia kalong ba ngimla shu ban sya ya ki jing bagi ya kendu ha kini ki por ki baladep namar ba na kaliang jong ka sarkar ka kela pha ban kem bani kela pha yangi ban pentrikam ya ka an ba ban kem ya kini kinong balasngi habade bat ka kam syok mau ti mau ha kam ti siap di siap te kani kala penjenjar bat babun na ki para dekot jongi khamtam kini kinong bala ngila bun ki bala shuyangat ha ka an mo kile shemistom na kaliang ga jongki ban ya kendu bat ka an bat na kaliang jong kini ki pentrekam ya ka an ru kila ai hadin bangile de bekren bat u forest officer bat ki staff ki jongi bat na kaliang ga jongi ki ong ba ngi hap ban pentre ya ka an namar ya kani ka an kalawan na ka sorkar kala don ka an te na kaliang ga jongi ngi las ngo bana mangi shemistom ken kum ki nong khai kum kita ki ba imja imsngi nadu ki por ki ba menshua nadu ki longpi ki longpa ki jongi ki im ki kamai ya kani kam siap kam mau bat ka jing kamai siap ka jing tre jongi yo siap yo mau ndai bangi lek khayi sabar jo ka jalla hendrai kini kinong bala siap nong bala mau ki tre yo ni umau bo siap tolong ban penon kam ya ki jing ban penbiang ki jing kam jong ki pajba ki jong hi jong kani ka jaka ba kani ki area te hendrai ki ba shemistom ki bangat ka jing ndalanga da ka an ki de pan banda kini ki nong bala singi ba pli ki ba imja ki ba kamai men singi ki bam damit te da ka jing penwit da ka an gamut ka penenjar lang ya barok ya ngilang barok khoi te umjudan kata ngim ju osngau ba nakaliang ka an gan tre ya ki company ki bahe mo ngim i kini ki company ki bahe ki ba wan bu ki kroshar ki ba ti mau kini ki company sina surok ki bahe nang ta ki don kini company ki ba sina surok ki ba de na ka jala ka jungi ndon jing pudu de ai na ki ndon ka jingkam kare ka jingkam ka de bet ya uduk usuk bat kane ka penlong ya kini ki nong balasngi ya ba de bat umau baru siap bangin ya wan long lang kawe bat ka jinglong lang kawe ngila shim ya karai ban wan ya kendu ya forest officer bat na kaliang jong forest officer uang ba ya kani kam day ka benta ka jongi ngi pentre kam ya ka an namar ba ka sorkar ka pha langba ka an ka don ka an te nakaliang ki bor ki balor kum deputy commissioner bat USP ru kum ju
Tengi ngisngau ban ong kumni hadin bang le kendu. But forest officer kalong ba ngilap menta kalong ba sorkar kamle ya la kajong ka kamram. Ni kajing kalong ba ki penyahap ya karkom ti mau ti siap kajongi bat kitu ki badai na ki thain rithor. Mo kajing don siap seti kalong ba barok khot ke kendau ka don siap. Tela da snai te ki an dati siap kamut kalong. Hari jongi sini ngiyo siap kalong ngiyo tang na irudwa ibarit. Jadi kendau lajong mo kendau lajong. Tela da ngiyo siap ru ngiyo tang kan noe tang spo ka san pick up. Nam ta kijing don kam jongi. Te kajing ti siap kirul ki laksana kirul ladang i apply kirul kalong ba ki hab hi tang bat ki jaka ki badai. Syabar jala syarithor. Bat karukom snai ki an kalong ba ladang i penon kam ya kata ka license. Banya ti siap tang ban ti siap bandi siap ru kami show. Namar ya ki an bala sna kalong bait na ka banta ban khayi shabar. Te na kaliang ka jongi ngila ya keren lang bat u forest officer. Bat na kaliang ka jongi ngila ya le kat bala ban penbet ya ne kam ban wan ngera ka jing kanoman ra ka jing ya uduk usuk. Bat na kaliang jongi ngin sapen sngo na kaliang jong presiden bat sekretari hukum ju. Na kaliang jongi parano alam ngila don ka jing ya keren menta. Bangin sa karpat ngin ai ka jing tho sya minister in charge ujung ubade jong sarkar jela ka jongi ha juga por do chief minister babat ya ka forest bat ya ki MLA ya ki nong mi khamat ki ba pher ki jongi nang ta ya ki he sarkar ba pher bala kumnu kumut ki dei ban pej no ya ka tu ka an hai wade bat ka kamti kati siap mo kadon ka wei ka an ka ba ban ti siap la kumnu ki dei ban review la ni revise no ya ka tu ka an kim dei ba ki sarkar jongi kan chushim ya ka an ka shu pan keliang ya ka an nakaway ka banta nakaway ka jela but ya ka an ka ban le ya ki kam khayi shabari lani shabar jela kamut kim dei ban penihap ka ju but ki an ka bangi don kam ang ni khindiat nangi but ngi su thu la da pantre itu ka an kamut ba nakaliang ka jongi kamut ngi hab ya klem penon kam siap klem penon kam mau te kata kawan ra jing mdei tang ngi kinong bala siap pat kinong bala ti mau hari kawan ra ka jing ya ki pai ba nong song sunong jongi bat pinom la hiu ban tray office wat ging sarkar kin yo la da ban tray kan kinom yo ban yo tray ya ka office kinom la ban yo penon kam bat ki officer nga try wat kini ki minister bat kini kinom ikmat ki jongiru kim yo shu ban slaying la da mangi kinong bela ngima ban ngimliti yo umau ko mati menta ngimti yo siap ko mati menta te kani ka dei ka jing ya keren ka jongi bat u forest officer bat nakali jongi ngisngo ban ai kublai kerpang ya ka ya ki staff jong bat ya ki officer rang ba jong ka forest na kali ang jong ki le selok kila pen ila ka jing bat ngiru pen ka jing ban na kali ang jong kiru kin sa simkhia ban pelak no kat bala ya kini ki jing bangi ya kenduk mentah bat kila kenturu yang ikum kinong tray mau tray siap ba ni long kawe ngini long teli bangin pen sngo sya sarkar pen sngo sya ki he officer sarkar ba kin pen bet no ya kanika an